nga ai khub le ye di phi ha gi ni ka jan me ha ka kerteng ke jong Jesus Christ but ngay mà phi bây cái yên cái xem cái trong phi dan hấp đen cái mệt cái bọc cái kia but hai cái này cái por cái quả bên kren này cái benta cái ba tân cầm hai cái jing im hai cái jing shakri but cái jing ngay cái jongi kom ki Kristan but bon ki song thu ubah kala yakini ka kamat kabangan sukran chapi kadai namar lesi kisibon ki daw na ki factors kala bandai namar ba shimla puli bria tinga jong blai la bandai namar ba dan lesi kita kinong syarai kiban yarap la man batai kini ki kibat ki berangkam syaki let's say kalau benda itu ke factor ke balai isu long Kristan isu wan nyimbas ngau kuslai harga bedai bak keno ke jingkai ni tinggal jong balai bak isu priang baik kumba ngios ngau takalong kepadai takalong kabam bakala takalong kabai lam bakala ngim dalong gitu kibirian kibada let's say man pulai biang ke tinggal jong balai ban perkhat biang ki ke ngau la kalau na bakum ke tinggal jong balai thì chúng ta cái này cái chân miệng là bôi cái bên ta các bà ngalaman ông các bà khát đủ hai cái bên đây bạn cái tu cái chính kali các bà ngalas taman keren nado gitu ki ini kita boleh atau boleh control ki baru pada apa juga tu keman ngada bangkan kado kanet lagi man ki berangkam bagini gede ke benta ka kado yo le singa la ban kret biang ada berangkam hikui bat kisni le ya benta kene gede benta ka kado bat kalong ke berangkam hado kata dah but ai gini ke pongan kerana ka bade bege jingli mano ba kontrol ya usaitan mano ba control ya usaitan kadai ka ngelap nong ka sub point ha kadai ba ketika main question atau play control ki baro ka ba poisa du ka ne ka jingli mano ba control ya usaitan bagani ke jingli ka long ka badangkam namar ya singaw bon sien khamtam nagi bangai Kristan ikomba usaitan ude ublay kerkom keren kerkom plaga jongki ikan bau sultan kontrol ma ya ublay ikan bau sultan job ya ublay hendeng ini pet nak tinggal jong ublay la ublay kontrol sultan dong itu atiar ketiga jong ublay ban pendap dia kaji temu buat ka plan ka jong ublay na ka borong ka jong ne usutan o control yo ublay ban pendap dia kaji temu ki jong kani kalau ka jing kali ka badangkam para bangai ya kom ta show bangan kren ko le shibon ya kaji kersan ka jong pi ya kani ka channel ka jong nge iba pila tang ban ya subscribe kani ka channel but nangit ba kawai pa video ka bang apply kan long ka jingker khu na kam ta jong pi ba kan ra ka borom jong Chris belau try par unong padem jong kapan jong pi tum tang ilik no shaganika jingli mano ba control ya usaitan aku apa sedang da ka bang ko ban ra ka ni ka jingkren ba ka long ka bas no tenan bantip bau soitan unumla banyai tam claim ka permission ka jong oblay claim ka jing sha ka jong oblay hapang ipuli ka babal na Genesis sa jing penpao
Ketaka ikhtiar ke bahakli tam the ultimate authority ong hagakin nong way. Kadai ka jong ublay. What la ya ka basniu la sya baganja. What la ya ka basniu la sya baganja. Tingin jubab ketika jingkili manu ba control yo syaitan. Dagaba ngibu ya ki katu kadepat ki jingkili. Kenang ba ngin sngom tho ya ka ke ba ka Bible ka kren. Ka beningkong. Manu balong terai ya ka pertai. Who owns the world? Manu balong terai ya ka pertai. But nganyalami pisi katu kat ne ki benta nak tien ka jong ublay. Ka baning kong ini pe naga gospel jong Matius kal nong ka basaw ka dakot ka pra hadu ka dakot kendai ngan pule naka benta jong pi. Ka Bible ka ongkum ni usotan ulaya lampat ia kuman yo Jisu sya ulung bajrong bad ulapen iha ya kihima kapertai baro bad ya kaburam jong kiru ba ula ong kita ki baro ngan sa ai hame lada mendem ban mani yanga ta ka jong ong jong sultan yu Jisu kita ki baro ngan sa ai hame ada mendem ban mani yenga shua bangin ya chaprang kali ka por nak ka ban kan mau yu pi ka ni ka jing sha ba ublay haga jing start ka jong ula ibet kum si benta jong kata ka jing tim no ka jong ka perthei hadin ka jing hap no jong breo ka pop ban ai ya usaitan ka bor hakani ka perthei ta ka de ka ba hiap ban ken mau shua ba nyo ban kren shu ikini ka benta na ka ting ka jong ble ka ba de ba kani mana bolong terai ka perthei ngalaban ong sipor ba ublay ka jing start ka jong ula ibet kum si benta kata ka jing tim no ka jong ka perthei namar ka jing hap no jong reo ka pop ban ai ya usaitan ka bor ha ka ni ka perthei but day naman kadaw ka gospel di Matius ngom ka ba sao ka pra usaitan lapen hau Jisu ya ka hima ka perthei baro but ya ka burom jong kiru wala mani yang and ai ikini ki baro perkat pangak ni ang ni bag nyilek bat nga nanta sa ka gospel jong Lukas kalnong ka basang ka basan adu ka banyo tamangan puli ka basan bag ka banyo ka ban riu ngan sepuli pat hadian kelang banginya syailang baro tongan puli ka basan usot tante haba ulaya lamno yo Jisu ju ulum bajong ulapen ha ka ba shiklip man no ante yaki hima ka perthei baro yaki hima ka perthei baro har ko banyo uang yo Jisu lada mame Jisu kapon nama kata men mani dem hakmat jonga baro kan long kajong me tongin ya berkat kendian ya dekat ke banyo menta shumoder lang bat nga shumoder no lada Jisu kumboong usaitan ni lada un mani dem ya Sudan usaitan alot kita ke ibaro hau Jisu. Shumoder no lada Jisu mani dem
ya usutan. Ya banja. Usutan un ai ya kata kamu ulo kular ya ujisu ke pertai ke boram ke bor. Un ai. Tangba usutan undang yai kontrol ya kan ke pertai. Namar ba ujisu un sange no ya kaban long ublay. Un sange no ya kaban long ublay. Manala ujisu un mani ya usutan. Ujisu uhaban resign no. Uhaban retire no. Uhaban quit na kata ke jinglong blay ke jung. Uhaban quit no ya kata ke authority ke jung u kamu blay. Bagum taun sange no ya kaban long ublay. Henry kabas sotanat kalongpan. Bakani dalele ru kanamla yakaban ja. Kumbaong we bro jong ublay usatan sisa ulay ubabi. Ukraine ki bam shisha. Ba songhu Ukraine yano hakani kabenta. Ngitip baliw Jisu bathaw ki baro including yung satan. Namangitip ba siwa ba usatan kalau satan long angel jong utra. Bangitip ba baro ki angel ki day ki jing thao ki jong utra. Ki jing thao ka jong nong padim jong i Jesus Christ. Walang blay jong i. Mabaga Bible ka ong ba siya ba long ki a klem mau lani daw. Sultan siya long ba klebi. Sunghu iki ka ba Ukraine barabore ka bam shisha. Ba tip yano Ukraine haga by day bagani kabanta. Bat nga ong biang bakanam ja lano lanoro. Bakanam ja lano. Tambah bang hipuli ni kita khot Bible. Nganduk ke gospel masih sao. Baga gospel jung Lukas nong ba sao. Ni số thu ba hakata ka jing start ka jong ublay ula ibet. Kom si benta ka jing tim no. Ka jong ublay ka pertai nama ka jing hap jong breo ka po. Ban ayo sultan ya kata ka huge power ha kini ka pertai. Ban devil ka daw ula ban kren ya kini ki paro. Kita ada benta ka benikong. Ka bagi dia benken mau. Bentang nyilet ya ka benta ka ba baro kata keburom sultan dan mentah is all by permission la ai syau ini pulih ngai mentai ke Lukas sao ke dekat ke ba Henry kan pulih ke dekat chapi ke ongkom ni ba sultan ula ong hau Jisu ya gani ka bor baro bat ke burom jogi ngan sa ai hami nabala ay kahanga sama nabala ay notice to kentin baong ni nabala ay kahanga kaburom bat kabor baro la ay kamut kabam day ka jong usata kata kabor bat kaburom kabam day ka jong uhi kaday bala ay yau sakabahang to notice nabala ayaka kemud ya ketika bor barok pada keborong la ayaka hanga kabateu ya u sodanan kababatay sayang ni kabatingkong ba usodan umday mau badan ya kata ka ultimate authority kata ka bor ka bahakli tabe maka kata ka di ka jong ublay umdan yang kata ke ultimate authority hakan ni kepercay. Namar ba ulukan sawin riu uyatho yang ni ba usultan upriang ni kan ni kasisa. Bala ay kata ke bor ba ke borong syau. Ya kata ke ikhtiar ke udan la ay syau. Ba kata ke borong jongkaro la ay syau. For it has been delivered to me uang usultan. Kabaya lampat syakaway ke jingkeli. Mana ba ay ya kata ke bor ke borong syau sultan. Kejubab kala saya kedar. They ublay ken uba ay you. Kepamon. In God's sovereignty,
Hak kata jing penyat bah klik tam ke bor bah jing start ka jong ublay. Ublay ulan nyaw hak jing start ka jong u ba kalong ka babit kum si benta hagi bedai ba ka jing tim ka jong u ka perthai ka ba ong mane. Hagi bedai ba ka jing hap no jong u Adam ba ka im ki bure ka beneng kong ka pop. Ban ai utau setan kata ka huge power ha cái ni ka perthai tăng ba Lukas tahun riu pat ke thu yang ni ba usultan mendon ni kata ka ultimate authority namar kata ka ikhtiar ba ka borom jongka ka de ke ba ai ya u da u play kata ka de ke bang ha pan kin ma bor habang i pule ya ka tien ka jong u play ban de namar ka da de mata ka da kedualism bat ki banget ya kene ka jing kai dualism kide ki dualis kene ka jing kai kalong ka babakla bat kala sar haga jela meklia jungi kaca banget le ngalap yikini ki dualis lese kala bandai namar ba kim yo jing kai ka bang manne lese namar ba kim na puli benya ekak tinggal jong. Lesik yang kam na dong kam yang ibangin na tip ikini ki par. Kum tak keren ha kata ka jing song thu ka jong ki. Kani kalong bama namar kalaban tu ya ke buram ka jong oblay. Banamar ba kalong ka jing kai babakala ka blaspheme ka ke jing ben blay ka bakra. Kum tak ngim de bendai kita ki banget ya ke dualism. Bangim dai kita ki dualis. Kai kini ke dualism. Ke dualism nani kita ki dualis, ki banget kini ke dualism. Kini ki baong ba ublay ba usatan uyak kini bor. Uyale banyak kini bor. Na ka panta kata ka bor. Ha kini ka universe. Nara fila sol thu ini ka khot ka ban riu. Kamdan ke jinge kini. Namar kata ka ba usatan uyo kadai ka ba ai na ublay. Anong crunchu baliw ai namar ka day kata ka jing penyak ka start ka jong ublay kum si benta mau ne ha ka day ka jing hap lo ka jong ublay ka pop ban ai kata ka huge power yo setan ha ka ni ka pertai ada day ublay ba ai u kamut kamdon ka fighting ka jing le banyak keni ya kata ka bor ha ka ni ka universe ni ka ni ka pertai ngawan na kapag kumuni gijing syakri ki por men shwa ngala langit ya kapag kumuni gijing syakri kapag ong ba usutan uyale ba ublay teng ujob usutan teng ujob ublay la usutan ujob ya ublay ulasangi no ya kaban long blay ke ai kapang i kumba ka di gijing job jong usutan kadai gijing pendep ka jong ublay ya kamon ka jong usutan dan jing tip i Asia pangkata nama udai tangkum atiar ka ketiga jong ublay ka ublay pun kam yukat ba umon ban pendep ya ka plan bat ya ka jeng temu ka jong ublay kumbolong ka dikfna for example hana kaliang jong sultan udang mut bakani ka dik jing job ya open ban ka dikfna ukris ka dik plan ka jong ublay ban job ya usultan dan bentah kata ka ka ublay plan sim tip ya kata udang mot ulan job bula ban poi yo jisu shadow kata ka benta bon sana na yu tama tip ba kata pa ka plan ka jong ublay no ka jadi sesungguh bela do bakasan ban penluet ya ka shrong kli ka jong usutan datang atiar so ba wat nom penyiar dor yo ublay jong ka bible kiar na ka ni ka jinge dualism kadai ka blasphemy, kadai ka heresy. Namar baro kata ka bor jong setan, kadai is by permission. Kadai da kata ka jing ibit, ka jing kata ka jing sya ngilapan ong. Ka jing ai jing bit ka jong ublay u. Namar uhiu pla, ya kani ka bor baro ka boram jong ki ngan sa ai me naba la ai ya ka. Hanga, kepada ublay ai udam don bor. Hello play why naga benta
ka jing temu ka jong u. Ni ong ka theology. Satan is not autonomy. Autonomy ka mot self-governing. Mday mo upeniyad ila day. Usensyar ka di don ublay upeniyad usensyar ya Utau de ublay jong ka Bible. Ublay ubangi baro ni syakri ublay ubelayap pada balmipat na ka jing tep basawan pat akaporam ka jong. Ula ban le tangai kata ka ba ublay usya. Ba umla ban yai tam. Umla ban yai tam. Ula ban le tang ya kata ka ba ublay usya ya na ka benta kata ka jing temu ka pastat ka jong ublay. Kung kan uksa ni iyo Satan la ya kata ka permission ban pen kordit ya ujo jub kal nong ka benengkong ka dekat ka khaat tongan puli na ka benta jongpi ka Bible ka ongkom ni te utrai ula ong ha u Satan hakmi ki e baro kat ki ba udan ki ha ka bor jong me singap boleh ai ka permission you tang halor jong u wat ra ela ka kti pi yang ni bu blay ula ban bu ya kata ka restrain yau Satan kat ya ka ba u blay ujiet ba umon nama ka jing temu ka jong u ki barok kat ki badan ki ya ka bor jong me tang halor jong hi wat ra ela ka kti umla ban le tam nalok e ka ba u blay ula sya ya u ban le te kum ta baru kita kikam jauh Sultan banyele persya ya ublay bat ya kibriu ke jong ublay kadai si benta bat ke plan ka jong ublay haba ublay ay uta Sultan ke permission ban exercise ban pentrekam ya kita ke bor ka jong u ha kani ka pertai kita kini ba pisau tu kau pergi bangai. Pina pulih ke kita jing ben pau pin syamba ubleu ayo Sultan. Teng kabor ba un pendep ya kata ka jing temu ba baman ka jongu. Hendai ngi ipan ba ublei ulong always in control. Always in control nama usyong ka ket ba Sultan udan ha ka jing penyat ka jong ublei. Ngimla ban len ye kini haga bangin poi ka point ka balai ba Sultan ulong riel ulong udon chisha nama ka wei ka liang ko khobor ba kalong ru ba ula rem lupa ula dep rem lupa pina puli ka kting ka jong ublay nadu ka banengkong yo ne san ka khandai Ephesus R iwe do R Korin sao do sao Pini ba Sultan ulong real. Banga syukwa ban puli ya pi. Ya kini dekat kenang fesung tu ba Sultan ulong real. Petras udah ong ulong ko sing bakar ho ya charom ba sadang ban mo jali ki briu ke jong blai. Ulong real. Ulong real. Ba ngele percaya daka kerteng jong trai. Daka ba pendem ha ka mon ka jong blai ba ka ketien ka jong blai. Ucu pet krat hi klem dan ba be ya ngan cupuli kene ke Ephesus R iwei bat R bat ye pi ula pen em haba pila long ki bayap da ke jing rengkang bar ki pop ha ka ba pila jiyat bendo kan ba kum ka rukom jong kani ka pertai ka ba syun ki ka mon ka ba khoi ka jong blai ka tin ka jong blai pertai ka bala pam kruin da ka pop snap ba pai ba kat ba kum us im ka jing sensyar ka sun wei ni Sultan ba uni Sultan utrei menta hakim mensem ke haki khod ki jing bam kong utrei kino ki ba sabar jong Kris kita napo jong Sultan upenian bagam ta pini ki so babaman jing bam kok ngu persya yu blai ba ketika jong blai kidon kan ka arch ibang yong ka arch indicative haka chiti upol jong ke Ephesus ka babata yang ila pidon cha baru Kris pidon haka pidon ha Sultan baba pidon ha Kris
Usultan dan bor cho yapi. Usultan dan bor cho yapi. Wadam tiếng cho yêu. Namar ba phi long ki khôn ublay. Dau Jesus Christ. How Jesus Christ. Laka yang i dah kerteng ka jamu. Mana banyak lihat percaya. Ni sepek dia katakan benda. Tamang kau ban biang berulang ria. Kamu polu pelai kan ni. Kan puli biar mengadak ke Al-Quran sao. Kan puli nak ke benda jompi. Sengau polong kem ni. Hagi ba ublay jong kan ke perthai ulapen matla no iki jingmut kita gi ba ngei. Kenang ba ka jing syai ka gospel ka buram Kris. Ubalong ka dorublay kan om ting syanya ki. Pini am utrai berma. Hagi ba ublay jong kan ke perthai ulapen matla no iki jingmut kita ke jing banget. Weu ni ublay jong kan ke perthai. Udai usai. Ublay la ai. Ya kata ke bor hau. Ha kata ke jing ibet ke jing start kan hukum ke syibenta ke jing tem ke jing blay ke perthai. Nama ke pop ke dalam sut ke perthai. Ula ai ke bor yo. Ha ke ba ula ban le ni ki ipar. Tang blay long krau ban ya uling sultan. Ubalong jing thau jong blay. Ha ba blay upli khmat di bagian zaman semi jing bagi i kata ke gospel Kris ke kodo nak kata ke jong ni. La kan banyak le persya. Ya ke bor ka jong blay. Long real. Ban nam don yo Kris ke munong pedem jong. Dan apa jong. Katakan dia masyarakat. Bagi babel kau on sebret lang ya iki noi kai babakla ki nong buat ke jong ki ksui. Ki bam ngai ha ka pung jong ka de. Udon ya ke bor ka jong. Ka pasdang udon ni ke bor ka pukut. Udon ya ke bor. Udon ha kata ke jing penya ka kontrol ka jong. Ulong ria. Tama ka kubur bahaya gi ki bangai kelong ula da brem lupa. Dagai jing yap Kris, ba dagai jing ipat Kris. Ka ding fna Kris ka wan ra ya kata ka jing penrem ya usaitan. Ka jing penrem ya usaitan. Ba dia ula penluet. Ba dia ula penluet. Ngi puli ya ka tin ka jong oblay. Haba usaitan wan persya yu jisu haki kentak ke bekhadu. Haki kentak ke bekhadu. Shuabo jisu ungkio lo kadik na jisu ong ye kini ki kintin. Yones khaar life wengen puli na ke benta jompi. Ngap. Ke baba gonggom ni. Menta kalong ka jingrem jong kani ke perthai. Menta on shopno shabar yus im jong kani ke perthai. On shopno shabar usim jong gani ka perthai. Ulam ram. Daga jingnya pat daga jingi pat jong Jesus Christ. Kata jingkan yo Jesus hagi kentak ye bekhadu persaya usutan. Tau Jesus keren ni haga gospel Lukas kalong ga bakas kalong ga ba ar ka dekot ka ba san pulai. Tongan ya puli na ga benta jong pi. Ka Bible kongom ni. Min bang ala don lem bat pi la ga sngi ka temple. Phim sim lak ni satya ila ka kti ban kem yang Henry kini ka long ka por ka jong pi bat ka bor jong ka jing dom sengap ba ka long ka por jong pi bat ka bor jong ka jing dom ha bang ipuli de khot kom nong is ngong thu ya ka khot ka ini bo jusu ka ban kren lan bang ni ka khot baro ka long da kata ka jing sha ka jong ublay na ka khet ka jong ba melah ban le igini ki baro namar ba kadang kani ka sovereign permission. Kadang ka jeng mu, ka jeng sya, ka jeng blay, halendet jong kini ki baro. Ulong real, tama ular rem. Ular rem, daga jeng yap, daga jeng mi pat opres, ka bor jong ka ding fna. But don't tap shibon ba ke khot Bible. Ban pan i yangi. Ya ka bor jong ka ding fna. Ban pan iya ngi kata ka jing rem no jong usut ta. Daga kata ka bau jisu long uim bada kata ka ai ka bau jisu le na ka banta jong.
Kemudian kita kada Kolosai kalau nong ba kada khot ka bakhat lai adu kada khot ka bakhat san. An puli nang macam pi ka Bible ka ongkom ni. Bad ye pi ken ki bla yap no ha ki jing rengkang. Bad ha ke jing bam ot share ka do jong pi. Ye pi nga ong la pelong im lem bad u habala map no yangi ye ki jing rengkang jongi baro. La map dau Chris ye ki jing rengkang jongi baro. Baro kita ki record to ka pop ka bangis regret ha ka jigim ka jongi la pendam lut baro. Ulama no ye kita baro. Khap khat sao. Habala pendam no ye ka kot jingkular blat kho akin yam ke rukom ka bayle persya yangi. Ke record baro. Ka balong persya yangi ba ulau weng no ru ya ka udah sanar ya ka ha ka dikfna. Amen. Wat ka bakhat san. I ka tin ka jong oblay. Bada kata ka ka bo Jisu la pendap lo jaga ning fna ula lao no kita ke jujar bad ya kita kibor lao no ya kita ke jinsin syar bad ya kibor ni tiap ya kani bangi puli ka tien ka jong play para bangi bagata ka bor jong usotan kalong ba udai uta unong mudai ubakra baru belai leng bau Jesus Christ hakat ka jing yap no ka jung u na marki pop ke jung ula lao no ani ula disarm ya kata ya kata ka jing ya kita ki jing sin sha bat ya kita keyboard baru. Bakum tahu setan man tahu long powerless don bor shu hakataka ying bishar ke jong blai ban mudui persayangi namar baya kata Bible ka ong hang ni baya kata ka jing tho ani kita ki record jong kata ka ram ka jongi ladep ban cancel neban weng no ya ka haga ba Jesus haga ba ka Bible ka ong ba udah sanar ya ka haga dingfna jong te kumta para bangai be jonga kadam don shu kata ka pop ka ba on map yangi la map yangi ong ka tien ka jong la da map yangi ba don shu manu ken bandang pen rem yangi Badai malakadaw Paul ong bagi bau Chris kim don shu ya kata ka jing pen ram para bangai be cho bangan kut ikit jingnya selok dia bangihapan ken mau berebor kum ki bangai mana ba control yu setan gide ban care na katuka dualism ke ke heresies bagi dia ban ken mau ro ke bo jisu lap ne blok ni kata ngide ban ken mau ro blay ulong ubakhra bar bagi dia ban tikna ya kata ka final victory ka jing job ka bakhat usutan tip ke pol bakhat do ka jung sa bo on point labu reti iyo ba ula ban trei ula ban pendap ya kita ki ibaro persya yu blay persya ki brio ka jung blay kade lang ba kata ka sovereign permission ka jung blay haga ba ublay haga jing start ka jung usha ban pendap ka jung temu ba ka plan ka jung bagam ta abang ipuli ka ting ka jung ublay unyo ka final victory blay unyo ya kata ka final victory but day namar kata ka da baro kita ki jingle thma ka jung bad ni usatan tadi ubusni orang tinggal jang boleh baru kita every battle percaya sultan haga jeng em jeng ikut Kristan tongi long scam dia kawai bahkan don kata ka final victory badai marau pol ong ba anam don mano bala ban penyeklan ini na ka jeng ka jang kulis ngaji puli fi na ketinggal jang boleh na rom na pra hagan ka pokat khot lai bo pra but lai bo kanda
Kau ngoni ka Bible. Namar ngangai scam baga jing yap lemne ke jing im lemne ki angel lemne ki nong sensar lemne ki badon bor ketup ke bor jom setan ketup ke bor ke baman jadi bam ngai lemne ki ai ru ki balong benta lemne ki ru ki ban salom lemne ke jing drong lemne ke jing liu lemne ke ai ru ke waipat ke jing thau ke nom la ken ban pe ne khlat no yangi na kata ka jing it ka jong ublei ka baha u Chris Jisu uba utrai jomi ta ka jing kermen yangi badai mata kadau badai mata kadau uyo ne suong kam krau tau baha po jongi bani ta ubaha ka perthai tongin im ka jing im kum ki nong jong how Chris macanya berbor how Chris banyak kot kerpa lagi kerteng ke jong Chris ban pendem ha ka mon jong Chris ban kongu ka ketien ka jong Chris macanya ha ka bor jong u ke jing duai ba bangin yai man syukri u la ke sini don ka jing ka jong ba bangin don how Chris usadan don bor shu yangi desi kalau boleh usah ya usadan bo unla ban le yangi ko boleh ujo ula ban kata tan kedok masba la ban kata ya ka mensim ka jong do boleh gini masep tieng you boleh yo setan ke ba kong sep tieng you boleh yo setan ne sep tieng you boleh ubala ban penjat ya ka met ba ka mensim ha do jong semana ba penya je sultan kala saya ke video de uplay penya ya sultan ke barok ke udon ke porok ke de bala aisyah ulang real ula de ben rem lupa nang baka dekna u Chris utip sa ke bakat du ke ude ban lek bangi kum ke bangai namar how Chris ni de ban scam ni kata ke final victory la penya klat ni na kata ka jing i play how Chris kom crowd tau ba po ni ban ya tau ba ka pertai tongin ya na ka ba ai ngo i ko try ka simi na da ma ka mon jo le ai bo ri ban job na ka wei ka thama wei pan ka thama kan bun ka jing le kan bun sultanun wan ban kerho ka jing ko jong ni ni don you Chris bolong try play bo nong pa di bo jong ni au jisu lo na kalian ka jong ni mano pa le persya play ngerku you feel abangan ke video sopa banyai yai kersan ya kenika channel tak jing doai ke jopi tolong bala subscribe ya ke channel kenapa bagi pinang yo ban yo i ki we bagi video ki update selama ke channel ke jong pila ban comment pila ai ka ban boy ke jing keliro dak ke jing ya i para bangai how Chris bangila penyerap iwe dak ke jing shisha kaktiin ka jong ublay ka jing so ulon ka labat pi amen